Bor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka parajong Imran Khan, ka Nourin Niazi, kala maham lupa yaki bor sorkar jangka Pakistan. Pelada jai ya uhenmen jangka ubudan mentah patok ke Pakistan berokwekan pelu. Kalau ong ba uhenmen jangka de beriau pasyat baklan, bat kipat ba kikwa ban EU, handai lada jai EU kan don ka jingki ke basyar kai Pakistan. Ka jingkran jangka Niazi, kadai hadian balami ki kubur hamsaya bau Imran Khan usap penstomben hapatong ban lami ru ki kubur hamsaya bau ulayam nakadaw ka jingsha penstomben ki bahayang Sam Jong U ki kwa ban lek pen hapatong henry ki bor sorgar ki mailat satya bat ki kamba lelei bat udana pedeng kamet ke bakot ke bakhya kan Niazi klay thu ba sau banakin thi leset eu Imran Khan ha ka patok ka badum triu ka baju set igi runar bat kene kala kata bahai ka bor perkhat jongu kala ong baka jingbom sha ki bahyeng ban lek pen kadai namar bakim kwa baka perthai kan tem ya ka jingsha le ben jo ni menteri rang badu barem jaka Pakistan sakawi pat ka para jong u ka alima kala mudui mukaddama persha ikinong pet jong ka adiala jail namar ba ki pen khen ya ko hukum jong ka Islamabad High Court namar bakat kum ka hukum dei ban sha ki bahyeng banwan pet ya u arsin stayo ndai ki bor penya kim sha ki bahyeng banwan pet Imran Khan ba sha set patok nadu unailar arajar pulai hadin ka jingsha pen kalam ke sorkar jo